ïa ki bor shnong. Nga kwah ban kylli ïa u Sordar Ïaïong, ïa u raid ma ki ne ïa u raid ma ngi? Kumno shu kiwei pat ki kur ki paidbah kiba shong ha tynring. Ha ka Khliehriat ma ka la shna hi da ka hima. Ba dei ka election ba la pynïaid ka long pyrshah ïa ka aiñ, kumno ka hima ka shna hi ïa ka aiñ, ka pynkheiñ kheiñ hi ïa ka aiñ de. Lah ba long shi kata. Na kata ka daw nga sngewbha. Ka dei kata khyndew raid na kata hapoh Tynring bad ki shnong kiba jan kiba hapoh ka sah Tynring. Ka daw ka long ba katkum ka Khasi Hills Autonomous District Council Regulation Administration Land Act 2021. Ka don kaba 9(1). Ka dei ka aiñ ka la kdew shai ba shuwa ba ïa ki jaka raid lane ki raid land ba kin ai sha kine kine ki briew, ki sordar, ki syiem ki dei ban ïoh jingbit shuwa na ka State Committee jong ka District Council. Kane ka aiñ ka la ïaid mynta la 5 snem. Te ngi shem ba kiba bun ki hima, ki raid, kim burom ïa kine ki kyndong ïa ki aiñ jong ka District Council. Khamtam eh ha kata ka shnong raid Tynring kaba ngi tip baroh. Ka don ka jingïadih jaka kaba jur bha. Ka don ruh ka jingsbut jingshim jaka na ka liang ki trap ba pher da ka sorkar. Te haba ka la don kaba kum kata ngi la ai ka jingthoh la pynïaid ngi kata kam sngewbha. Te ngi kwah ban ïakynduh markhmat. Ym tang bad ki nongïalam shnong, ym tang bad ki nongïalam, hynrei bad ki paidbah, khnang ba ki paidbah kin tip ba ka District Council la shna ïa kane ka aiñ, ba ïa ki jaka raid, ki khyndew raid, ym lah ban shu ai khyndew jingit na ka liang jong ka District Council. Te ngi kwah ban pynshai ïa kata ka markhmat jong ki nongïalam shnong, markhmat jong ki paidbah. Te balei ngi la bthah ïa u syiem ba un bthah ïa ki bakhraw jong ngi ban lum ïa ki dorbar. Ma ngi tip kumba la ong hi ïa kata. U sordar ka shnong raid Tynring naduh ka por ba jied ïa u ka don ba ka jingpyrshah kaba jur, no? Ka don ruh ka jingujor sha kane ka council. Ngi tip ba la lum u kan mih beit u ïura kumba ka la mih. Te hynrei kim shym la leh ïa kata, ki la ai daw man ba la daw wan ma phi, ka lah ban mih ka law and order. Hynrei kaei kaba ki la lum ma ki, kaei kaba ki la lum ma ki ka long pynban kumto kumba la mih. Ngi sngewsih na ka liang ka council ba kin mih kiba kum kito ha ki shnong ki thaw ka jong ngi. Te kane ka jingïadih jaka shatai shapoh, kane ka long kaba bun, nga sngewsih phi tang ki ar tylli kine ki jingujor. Kiba la ai da ki briew kiba na ka thad. Kiba bun ba ki jingujor bun kine. Te ka jingthmu jong ngi ka long ban pynshai kata ka. Te hynrei kaba ka paw hi i kumba na ka liang jong u syiem, ka hima Khliehriat bad u sordar shnong raid Tynring, i kwah ki da plan lypa khnang ba ma ngi na ka liang ka council ngin ïa leh jingmut kaba ym ju jam lem. Katkum ka jingïathuh ka jingshong ka jingshong ka kti. Bad ka jingmih jong ka tur ka la long ïa ban hap sngewbha bad ban leh shatai. Kumba ka jingthmu te ban pynshai ngi. Te kaei ka jingtieng jong ka u syiem ka hima Khliehriat, jong u sordar ka shnong raid Tynring ba ngin wan ma ngi na ka liang jong ka ban pynshai ïa ka aiñ te. Ka aiñ kaba la mynjur ïa ka dorbar. Bad kaba la don ruh ha ka gazette jong ka sorkar Meghalaya. Ha kane ka aiñ la ong ruh mo, kaba la phi mynta ki don shibun kiba ki la ai jaka shi tang sha kaba pher la ai sha ki riew shimet mynta ter ter. La ong ruh ba katkum kane ka proviso jong ka section 9(6) jong kane ka aiñ khyndew, la ong ba ki hima kane ki raid ki dei ban buh ban mang kyrpang ruh ïa ki jaka raid mo. Na ka bynta ban ai jaka ïa ki longïing longsem kiba duk, kiba shna ïing mo, kiba kot bor ban thied jaka, kiba dang pisa ban thied jaka. Khnang ba ki longïing longsem kiba duk ruh, kiba kot bor ban shna ïing ban shna ban ai jaka. Hynrei ïa kane ym shym la leh, kumba kiba bun ki jaka kiba na kata ka. Leh ngam tip shuh phi ki press ïa wad ba kane khuh akar ka jaka. Ym dei ba shu ai la shu la die te. Shu wad ba ka ïa ka monetary ïa ka jingïoh lum pisa ka thaiñ. Ïa ka raid ïa ki hima ha kaba dei ba ka luk sha ka jaka. Nga i ba ka don kaei kaei ha lyndet jong kane ka jingpyrshang jong u syiem ka hima Khliehriat. Kumjuh ruh jong ka shnong raid Tynring sordar ban khang pyrshah ngi ba ngin leit shatai. Te ngi sngewthuh ruh mo kumba ong i Bah Rensil kum kata ka, u sordar ba la shah die da ki paidbah katkum ka Khliehriat Act. Pynban ba mih ka sat ka seng tu ko ma ban jied ki khadduh ko. Ha ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi kam don phi kata ka mo ban synshar ïa ka u sordar tang da ki katto. Lehse ka lah ban long ha ki por kiba mynshuwa, wat dang ïa duna ki kur da lah ban. Hynrei mynta kane ka ngi im ha kane ka juk te kaba ngi sngewsarong ïa ka jingsynshar paidbah rin dia. Bad ka ri Khasi jong ngi naduh ki por kiba mynshuwa ka la ïoh nam ha kata ka jingsynshar paidbah. Kan ai lad ïa ki paidbah ba ngin shim bynta ha ki dorbar ka jingïajied ïa ki nongïalam shnong jong ngi. Kumno kane ha kane ka session kaba mynta ka dang mih kata ba ban ïajied ïa ki shnong tang da ki khadduh pun. Ngi la kynduh ïa ki briew bun ki briew hapoh Raid Tynring ki ong ba ha ki kam shnong kam thaw baroh ki nongshong shnong jong ka Raid Tynring ki shim tang la ka long ha ka kam ïa briew mo, ha briew synñiang shnong, bym lah sngewbha ki don bynta ban ai. Kumba ha ki man la ki kam ki paidbah baroh ki don bynta. Dei kumno tang ban jied ïa uto u sordar donkam tang da ki khadduh. Kumba ka don ka jingkhñion ban, ka don ka jingïuh ïa ki paidbah nongshong shnong. Ka jingkynnoh ki ong ba ka District Council ka ïuh ïa ki bor shnong. Nga kwah ban kylli ïa u sordar ïa ïuh ma ki ne ïuh ma ngi? Kumno shu kiwei pat ki kur ki paidbah kiba shong ha Raid Tynring kim ïoh bynta, phi ïuh ïa ka hok ka jong ki ne ban jied ïa u sordar ba ïa tang ki. Nga sngew ba kane ka dei kaba ngim lah ban pdiang. Te ngi ngeit ba kumba la ong i EM Elaka ba ka u CEM, cabinet office, u CEM kan deploy kata ka jingtohkit. Khnang ba kan wan pat shisien ka jingshongsuk, ka jingshongsaiñ ha katei ka thaiñ bad katei ka shnong. Katkum kine ki jingujor kiba bun hi, kumba ka paw mynta. Te lehse phi lah ban ïakynduh hi ki paidbah nongshong shnong lyngba pynlong ban kylli. Katno ka jaka lade, ngam tip la ki paidbah ki tip ne em ïa kata namar ba ha ka dorbar ym ju wanrah katno ka jaka lade sha ki tnat kam bapher bapher, katno ka pisa la ïoh, lehse kin ym ïathuh ïa kata, ngam tip ki paidbah ki tip ne em. Hynrei phi ne ki la tip phi nang ban wad ïa kata mo, katno klur kata ka shnong ka raid la ïoh. Ba khnang ba ki paidbah nongshong ki tip, ngi te ngi shu jingujor, kim da thoh than kata ka jingkam, ngi shu jingujor ba ka la don ka jingdie ka jaka. Ngim kwah ba ngi ïakren hangne ba ïa kata ka alienation of land, ïa ka jingtuh noh, ka jingjuh ka jaka jong ki paidbah. Wat hapoh assembly la kren ïa kane. Pyrkhat ka khyndew ka shyiap ka dei jong ngi, ka dei jong ngi, ma hap ïa tuklar da ka assembly, namar ka long sha palat. Te ngi ne kren ngi dang ïathuh ba sha kata ka Land Transfer Act ba ngin ym shah ïa ka jaka jong ngi ba ngin leit sha ki nongwei. Dei mynta hangne ka ri ka jong ngi na. Ym dei ba ka leit sha ki nongwei, leit sha ki heh spah. Katba ki paidbah kiba duk kiba suk bad kim don wat ki jaka sha ka shnong. Nga ïathuh ïa phi ba ki don ki shnong kiba ki paidbah ki la ïoh ïa ka skim PMAY, ka skim ba duk te kaba ai na ka sorkar India. Hynrei kim don ka jaka ba shna. Te ym long seh ban ai ïa kine. Kaba ban ai ki klur ki klur sha ki tnat jaka bapher bapher, sha ki company bapher pat lah ban ai kaba pat. Ngi ngim khang ong ba ngim lah, ngim dei ban ai, ngi dei ban ïoh ïa ka sien ne, khang ba na ka liang jong ngi, katkum kane ai ngi ban peit kein. Hangne rukom ki ai. Kane pisa kein khang ba ngi ngin tip kein, ka council ka dei ka, kine ki jaka ba ki dei ki scheduled areas. Kiba hapoh ka peit ki jingmih jong ka district ngi dei ban tip kein. Ym ong ba ki sien ki ma kin leh kaba mon, bad ka la don da ka aiñ ruh. Ym dei ba ngi ong ine ka aiñ la da pdiang da ka district, ba mut ba ka ri ba jong ka la pdiang ine ka aiñ. Te ngi kwah ba ki sien ki ma kin pdiang ïa kata. Tang ka aiñ jong ka District Council kaba khana ïa u Sora Snam Raid, na ki raid ba kin ai ka jaka khmih jong ngi. Ha ka kyndon kaba lai jong ka sanad kaba la ai da u Syiem Khyber Kherich na. Don ha ka kyndon kaba lai ka sanad ka la ong ba u Sordar um don bor halor ka khyndew ka shyiap, lane ki marpoh khyndew. Kata ha kaba nyngkong ha u snem 2022. Bad ha katu ka election kaba jied ïa u ruh kaba ïaid beit ha u snem 2025 ruh ka la don kata ka kyndon. Ba u Sordar Snam Raid um don bor halor ka khyndew ka shyiap. Nangta kaba ar ruh, ka Khyriem Act la shna hi da ka hima. Ba dei ka election ba la pynïaid ka long pyrshah ïa ka aiñ, kumno ka hima ka shna hi ïa ka aiñ, ka pynkheiñ kheiñ hi ïa ka aiñ de. Lah ba long shi kata. Nangta ka daw nga sngewhap ba ong ïa ka jong ngi ba ngin hap leh ei. Ïa ki bor hima jong ka Khyriem khnang ba kine ki ym mih shuh ka jingbuh, ki ym mih ka jingklum ba. Lada ka ïaid hi kane kaba jied tang ka 17 klur ïa u Sordar ka mut kan ym wan shuh ka jingsngewsih por. Te kine ki kwah. Ki kwah ba wan ka jingsngewsih, ka jingsngewsih mo. Ki paidbah ki kwah ïa kata. Hynrei lada ka long kumne lada u Syiem um shu kheiñ ka mut kan wan ka jingkheiñ khraw.